Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Ka Jyoti Malhotra kaba ju thoh bha shaphang ki kam shangkai suwari ha ryngkat social media lane kata ka travel vlogger kaba la leit sha Pakistan arsien ha u snem 2023, ka pynïaid ïa ka Travel with Jo, ka la shah kem ha ki pulit ka Haryana halor ka jingkynnoh ba ka dei kaba ïadon kti bad ka kynhun syngtiat na ka ri Pakistan. Ka Malhotra kaba dei na ka shnong Hisar ka la shah kem halor ka jingkynnoh ba ka dei ka nongsyntiat bad phah ruh ïa ki jingtip ba kongsan sha ki bor syngtiat ka ri Pakistan. Kane ka dei ka sien kaba lai kaba ki pulit ka Haryana kin kem ïa ki nongshong shnong mynta ka taïew hadien ba ka ri India bad ka ri Pakistan ki la mynjur ban sangeh ïasiat. Ka Jyoti Malhotra ka la shah kem hadien ba ka la phla ba ka la ïasam ïa ka jingtip ba kongsan bad ki tnat syngtiat ka ri Pakistan. Ki pulit ki la pynngat ïa ka hapoh ka section 3 bad 5 jong ka Official Secrets Act 1923 bad ha ka section 152 jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita Act. Ka kashari ka la ai bor ban set san sngi ha long ki pulit ba kin ïoh pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah. U nongai ktien jong ki pulit ka Hisar, u Vikas Kumar, u la ïathuh ba ïa ka Jyoti Malhotra la rah sha thanat bad ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah ban ïoh jingtip kaba kham bniah. Ïa ka ejahar la register ha Hisar Civil Lines Police Station halor ka jingujor ba la mudui da u Sub Inspector Sanjay. Katkum ka ejahar la pynpaw ba ka Malhotra ka la leit rung ha Pakistan High Commission ha Delhi ha u snem 2023, ha kaba ka la ïakynduh ïa u Ehsan ur Rahim ba la khot sien u Danish, uba dei u nongtrei jong ka Pakistan High Commission, PHC, ha New Delhi. Ka Malhotra ka la pynpaw ba ka dang don ka jingïadei bad u Ehsan ur Rahim ba ju khot sien u Danish, bad ha ka jingleit jong ka sha ka ri Pakistan ha u snem 2023, ka la ïakynduh ïa u Ali Ehwan, uba la pynithuh ïa ka ïa ki officer jong ka tnat syngtiat ka ri Pakistan, bad ïakynduh ruh ïa u Shakir bad ïa u Rana Shahbaz, la pynpaw shuh shuh ka ejahar. Ka Malhotra ka la pynpaw ïa ka kyrteng jong u Shakir kum u Jat Ranwana, khnang ban ym don mano mano ba lah ban suba sniew ei ei ïa ka. Hadien ba ka la wan phai na ka ri Pakistan ha u snem 2023, ka la ïai bteng ban ïakren bad ki nongtrei ka tnat syngtiat lyngba ka WhatsApp, Telegram bad Snapchat, la bynrap shuh shuh ka FIR jong ki pulit. Ha u snem 2023 ka Malhotra ka la leit sha ka ri Pakistan haduh arsien. Ka Malhotra ka la plie ruh ïa ka YouTube channel ba la ai kyrteng Travel with Jo. Ka la long ka nongai jingtip sha ka tnat syngtiat kaba treikam kylleng ka Haryana bad Punjab, ha kaba ki nongtrei ka tnat syngtiat ki riam dur bula ïa lade kum ki agent, ki nongpynïaid pisa bad ki nongpyntip. U Danish uba la shah pynbna kum u briew bym pdiang shuh da ka sorkar India bad uba la shah beh ha ka 13 tarik jong u Jymmang 2025, la kynnoh ba u la pynithuh ïa ka Jyoti sha kiba bun ki tnat syngtiat jong ka Pakistani Intelligence Operative, PIO. La kynnoh shuh shuh ba ka ju phah ïa ki jingtip ba kongsan nalor kaba phah ïa ki dur jong ka ri India ba la shon kylleng ki bynta, bad nalor kata ka ju pynpaw pyrthei bha ïa ki dur jong ka ri Pakistan ha ka social media. Ki nongtohkit ki ong ba ka la don jingïadei bad ka PIO bad leit ruh sha ka ri Bali, Indonesia bad u Danish. Mynba u Danish u dang sah ha Delhi, ka la bteng ban ïatreilang bad u, bad kane ka la nang pynmih shuh shuh ïa ka jingsuba sniew pyrshah ïa ka.